Hadin ka jingmi kubor halor ka jingmi ki kenrum kenram hapo ka senong Ingsau hari boy district hapdeng ka nong tri asya bat ki bor senong bat ka bolong ru hadin ka jingpenmi kubor na ka neka asya da ka bakeno ba orang ba senong ka senong Ingsau uba jebet supai ulak tak ti yaka kat kum ka jingya thu jong ki nong ilam senong rengkat ru bat utai orang ba senong rengkat ru bat ki nong kit kam jong ka sengken te senong Ingsau kila penrem jur halor ka jingle start jong ka neka asya ban lejra ya ka kubor ka babakala sya ki ba lengba ka wei kalat patai kubor ha YouTube menta ka singi kine ki nong ilam senong rengkat kine ki nong ilam jong ki sengken te kilawan mi hanong po ban pensyai halor ka neka kubor dengar ngedon lang hak sedep ketika jingjah sedep arsan tarik bat haduk hadin ke jingjaru na kaliang jungah ubah belum pelang ya ka stip jong ka dor bar sinong hak sedep da ka ba kerki bala ka dei mekena ka sing ke ba ngin hap ele kemen na benta ke jingwan long bri jong tra Jesus perthei ndrei hak jingja ka ba kerki na kaliang jungah ngambang se ngala belum pelang ya ki pra stip membar baro khamtam hak jisang kam dei ka pali nga bangan lum ka komiti ndrei ka dei ka kamram jong u general secretary namar bagi jingnya teku hagi kambalang temut general secretary mulai ketika step tengah belum pelang ya tiga step ngakwa hiba kene ke kam jingja bakan num mi sabar lane has la juga perthei kumban suong no lane bakan ya ilaj na po snong ndrei ke dei bandon ke jia keren ke jia sutu lane ke jia penbej ha po snong po thau te kat kum kajinglap junga hak tiga step ke long ba kamdon kano ka jia keren khor hak basdang nagaliang jung roba sinong ula keren hi dak lenti long ban ailat ya ginong tong ki bopli ki bla ap de ki spa tli ki te po kor te hadin nang tapat la mi ka kentin ka ba kham he ka ba kham kraw bat kasur ka ba kham he kham tam na geri kun the man suong na te ngayo ihi ya kajing tap jong ka asya ya ka mobile jong orang ba sinong lat nang ta orang ba sinong upai nakadin sanga bat ka kong bolen ro kayang kham sekeryang namar ba ka kim ka jaka ha ka jia bun bri wa sinong bat kinong tong te nakalang jong ngamdon ki kentin sibun ndrei nga penrem bat nga penpau ka ji susi na ka benta ba ka kong bolen nung po kam siam la burom ingi kum ka stip sinong ha ka bakala yai laj ya kena kam bat kalami sabar ban bena ha ka perthei ya ki kenrum kenram na po jong sinong ha jing sai nang dei ban wani ka du ban ni ban ni keren ban penbai mdei ban ya that chini stai ban le ku meng tai le sa ka kam ka barit ngila ban ni penbai ngila ban ya pan map ban penyusuk namar ma ka kam sinong jungi ka dei ban kut ha sinong henrei ka ba sosi ka long ba ha ka to ka sngi ka ba ngidon kami iban ekran indon choying ilai nang sinong dan hadu sau beje san beje jan mir ngidang am akajing kwa junga kumu sutriru ngaru ka kwa ban don ka nyekran ya penbe sinong tega basusi kalong ba ki lat hat ya gene ke ba ki bri kele i na sebar khamtam hagane ka perthei media mo ka perthei network ne ka ini ke social media omdon suba bomi i wi ilut kane kolong wat kito kiba yarap i kalong hajing sya kirang dei ban wat nya la kalong syan em kumno kane ka jai kam kumno kaya kane ka kam kidai ban wan sengi kum ka snong akhang bingin tip lese lada kiwan mark mat ban ngi lese kane kampo hadu ne put ngila ban yesung ngila ben be namar bo ublei ula ai ka ktin ban kren lo ai ka jingmut jing perkhat ka basai ka jing jabing ka ba basai kumun ngila ban penbe ka no kam lengba ka ngi kren ki jingja hagate ka sngi te ngi yedon lang kumne laingut u asistan sekretari bat nga bat ruba snong ngila keren hi naga liang jong ka snong namar ka snong jong ngi gade ka wai na ki snong ki ba kardu ngila li syak ye ki bade tang kata ka wai ngilap badon ka pan hangta ngilap ya ka ba ka penkeng no ya ka an jong ni kum ka snong ka thau kalale ra ya ki jan ki babun ha ki labor he bat ka sai ru hapo ki platform
kat kum ka jing yo I jonga te hangta bangi pen I ya ka bat ka sanbut hangta ni latho ang balai pila persa ba pide ru panohikai bat kawai na ka Aisyah kabaya trailang bat ni kum kesnong penban hangta ha ka jaka ka bakan penjem ya ka sur jong jing keren hangta ka kerendeng kelapat yang ikum kim member eksekutif kita trei na ka banta ka roy ka par ka yap ka im jong ka snong ka thau mar kum tahi nga yo I ba urung ba snong mut ban rekod ya kita ki jingkran jongka ki jingkran bean jongka kunta kala thap ya ke mobile bat kala tan ya urung ba snong kila ya kelon lang nga ngadi urang ba snong ing saw ngakwa ya ban pensai pai ba halor ka khubor ka bami menhanin ha kala putrik ka balakran na I Asya jingi ikombol dan po rengkat bat ki nong kitkam ki bahakmat jong ka Asia Union na kalyang jongi kum ka dorbar sinong ni singo habat pensai sepi ki pai ba ki ba pe ya ki YouTube channel leng ba ka jing kren jong ini Asia ka jing sisa ka long baha ka arsan terik Disembar ar hajar arpo na kalyang jong nga urang ba sinong lembat ka executive committee nila pendek ya ka banlet jurip ya ki kor ki ba don hapo sinong namar ka jing terkhong ha ka sinong ka jongi te ha kana ka jing le jurip ka jongi nila phya ya ki member jong ka executive committee bakin nial bakin lek hala ka jong ka duty demanga urang ba snong wastas 3 lembat uway na ki executive committee nilale ban pe ya kene ka ungkor ke badon hapteng snong ke bawan na sus hadu ha platform nilam batang kene ka ka bami henry ha ka tegas ni baro ke kila terkhong na kalyang junga urang ba snong lembat astan sekretari bat way na ki executive committee jong ka dorbar snong ila persang ban keren ban pensutu ba ki babun ki pai ba nong jong snong ki su yang da ki line ki su ap da ki kenta ki klem yo bantong namar badon ini Aisyah bat ki wepat arngut ki bahasa jain tena kalyang jonga kumurang ba snong keren dagan ti ke ba jai ya keren hakata kan ti nga klem kentho nga klem kreu ti yano andre nga sim kelum ba ombit ban sa jain hang ne ailat ikinong tung bakin tong pada pidon kam ban sai iki jan kinep jong pi kumut pila ban sai syaki umwa ki klam andre ban sai jan hakor kaumut ba ki wepat ki paranos nong kimyo suwat ban di ya ke tena kalyang jong kane ka Asya kala keren tok met kala keren persya ya ka eksekutif jong ka dorbar snong rengkat bat kejing ben kentei na kejing keren po yang akum urang ba snong tena kalyang jong nga sim ya ke mobile ban record ya kita kejing keren ki jong ka Henry kene ka Asya kat bangadang se ko mobile kala tham ya ka kti bangabat ya ke mobile jonga kala set balapan khar dai way na ki biyadon hakata kapo tenaga yang jonga ngalakren ya kene ka Asya bade maka ka ban yalam nam ta ka khut ka suba nam ta ka jingkot kining khia hapo snong po thau Henry lada pialam sajan hakor kumut ba pilapen kenya ka kandan an kebab mapi kum ka Asya pilatip bat kum juru
Pilek persya iki kendon ki belabuk naka senglong kami bat kumjuk naka dor barsenong. Namar kata kan ni ka Aisyah kasim naga sopti jonga. Nasadem bat kelatan yanga. Tengapat namar makani ka Aisyah kelatan ngasuknyat ya ka ngaklem syok. Andai kat bah ke kubur ke balak keren kade kejing jerong ti dan kejing syok. Da mga orang bak senang ngasong tu kumu orang bak senang ba ngam la nang ngimla ban tak ti kiri kunteng ni burom mi kiri kunteng namar kejai penriu jungi kade ke burom mi kiri kunteng hare ngimla pat ban sya ya ki jile persya ne ya ki jimpen penken an da ki briu ki balatip bah kejeng sakide ban long kinuksa ki ban hikai ya ka bha kamian ya ka khut ka suba handai de maki ki bailak persya tenaga liang jungi kum kedar basnong imla ban piang ya kene kejeng sat khut jong kene ka Aisyah kong bulan dam po baka klem tak ti nga baka klem pen ken ki kendon an ni persya jur ngimla ban piang kum kador basnong dah kaju kopor bayi ong bagi nagaliang kador basnong ilali komplain ya kata ka pus Aisyah kum juru siapo office di ai nang kata ka pus no hikai nagaliang jong ngak murung basnong lembat ke executive committee hi barok pawai ngim siam lalek ya kata hadai gide kijing thau tu ki jong ka tang ban yo ikinong kersan Henry nagaliang jungi kumka dor barsnong ni klem le ya kita ki bala keno bat haju kopor ila keno banga ngadon daw batka Henry nagaliang junga kumurong barsnong ngamdon keno ka daw habodon kino ki jinon kam nagaliang kaying kasem jongka wat yakaru nagaliang junga nga ai ki residential kadang daw ngamla kan ai Henry namar bang ngamsyam labu ngamsyam ladondam ngapeng ngakmi klem da kijing nyaw siliang yeno handrai ni ai ke residential ni kan thop yaki kum kinong senong walada bunsin kilele persya bat kador basnong tikumta na kaliang jonga kumurong basnong ngakwa ya ban apil sya ka Aisyah Union kabalong kanong pek kanong kmi na kamta kabhakanyan hapo ka jela ka jungi bag kidei ban nom kan tho persya klem datip ada kidei ban wan sa kamit jong ka jinya kran rengkat ban nga orang basnong bar ka executive committee kena bangila ban penbek kena makin la ban tip ya ka jing sya wala rangi de na sa kendong tam hapo jong ka district Riboy ka jungi ada ka snong ka jungi kumba kalong hagi ni snem menta nyelak hamr ikiu ngilak hamya be bat kiwe pat kisnong hari kabas ngisausi kum kador basnong kalong badang don kini ki kurun ki bon temu ben bamdu ya ka imlang kasalang jo kisnong ka thau bat kum ju ruban pharia ya ka benriu tenaga liang jungi kum kador basnong ni pen ramjur ya kane ka Aisyah kong bulan danong po kabalanut ban thok ban jiler daki tin jiler tin thok ban pen saprang le baki media lengba ki khubor lagi internet tenaga liang jungi ngimdon sibun ki jipen sai halot jogane Andre ni kerpan ya ki nongpet baro bakindal wat benya ya ka jinsya ya ka longkaman hadin kata naga liang jungi ngila ban pediang lomda kim tip ya ka jinsya naga liang jungi kum kador basnong rengkat ban ngawrong basnong bala mat ya kata kajing bala mat ya kata kajing kendu hab ka bakum kini gibriu nagaliang jonga ngamla ban piang ya kene kajing sai hok jong kene ka Aisyah de kublai sibun ngange boleh ndor kat lambat piwe gil nong pe ya kene ka channel bat ngange baka ribet kejat benri kujungi kan im haka hok ke batang sikentin Ngedi buat serba sinong jadi sinong insau lalap ru bah hasnem arjar kat ar abang along kumur ba sinong
kita lightly kias persya galung ying jengka kita galung kejingnya persya sinam te nakaliang kejonga ngasnya bunong ba ngapenrem jur ya kita kejing sayok yung gane ka asya kejongi kong bolenda nongpo ba kejing mut i kejing perkat kejing ka kalong ban yobat ya gebor ke bakli du na ke family dan ke longing ke jongka tendre la da jamba kano longing ke bepa kisimi gebor ban sensyar ke sino ga tau ke jumi gine ke kan ram bat ke ne ke longing tin na kaliang ke jonga ngasngau ban pentau ke jing benyau halor jong ke ne ke jing le donbor kajing takti ya ki nong sensyar sino dah kene ke Aisyah ni kum kisang long kumi ngi persyajur ya kajing le jongka ne ka kongbolen dan po ka balong kum ka Aisyah bat ka nong hikai ka UP school insau bat ka la persya ya kajing ya ka anjong ka sengkentei bat ka anjong ka dorbar sinong insau kalele persya ka sngi ar pusantarik nai ba khat ar usne ar hajar apeu ngilalap baka sajjan haka umkor ding sinong jongi bat ru kala kata ka keno bade urang ba sinong ba kata kti ka bat kum ka jingtip bat ka jinglap jongi kum ki senglong kemi ngilap bade maka ka ba kata kti ya urang ba sinong jongi kalale ya sibun kita ke jingle persya aku senang tahu nomor kata ngi kum sengan thei ngim seu ya hap ha ga jing sisya de maka ke ban lam lenti ne ke ban ya lam ya kata ke jing pha ban de maka ke bale persya kam tam ha ka si aksan tarik kadai ke senang jingi ka bakerdu ban kapat kale persya da ka pasai ki jan kumno kita ki paiba nang senang kinyo ban ya di ban ya bam mi ko nalor kata halor bakirang ba sinong bat kini ki member kilek rei kilek kren daka tin ka ba jem rei ka kren penban daki tin ki bakhor halor kate ke jingle jong kangi kum ki sengen theru ngi persyajur ya kate ka bolen nong po nganam kwa ban penbun ketin rei ngaru de way executive member nga persyajur ya kane ki kajing darab jod jong ikong bolenda bat badiru no hikai jungi kum way nagi executive member ba don lang bat urang bang sinong na penrem dur ya gane ka jingle jung kong bolenda ka badik asya